ka jingpang ka basyirkhay larang ipet ka kum ka Bible na ka testament ka barim hadu ka testament ka batmai niu i badon ka we ka jingpang ka basyirkhay ha ka Bible balara ki briu ki yo egni ka jingpang la nyau ki kum ki briu ki ba bongkhut ha ka imlang ka salang bat lara ki briu ki yo egni ka jingpang kimla bandon ha ka imlang ka salang ki hapan sa jingai na ka sinong ki hapan sa jingai na ka nomba kani ka jingpang kare ka jingpang nyang tholi lani ka jingpang nya lengkut balara ki briu ki ba yo egni ka jingpang kimla bandon ban ki ba haying sem ki hab banis sa la ka jong ka jaka bat kumta kani ka jingpang kalong ka jingpang ka bayibit bat mentah ni si i ba ka jingpang hakani perthai ka shirk hitam kare ka jingpang corona virus baki briu ki bayo e kani ka jingpang kimla bani sa lang ha ka ju ka ying kimla ban sa lang ha ka ju ka jaga bat ki ba ying sem bat ki ba i ki ba thoin ki haban sa jingai na la ying bat ki haban sa quarantine kumbakat tu kat nepor bat ki briu ha ka testament ka ba rimru ki haban sa quarantine ha ki jaga ki ba kham jingai na la ying kani ka jingpang kalong ka jingpang ka bayibit mentah kisni bar ka jingpang ka basyirkhay bar kani ka jingpang kala sedang na kali China yang kebala kami kani ka jingpang kala mi bat kumta kala kata ya ka wei bak wei ka ri ha ka parthai bat niu i ba kani ka jingpang kalong ka basapriang stat hadu kata kata ki briu ha ka parthai kala yo ya kani ka jingpang khalu khala bat kumta pat don ki dawai ki bala ban penjam ban penja ek ni ke jingpang hadu mentah kisni niu i ki pharmacy ki doktor kim pat la ban sumar ban ai ke jing sumar ke babiang ba on penduk no ek ni ke jingpang hanrangi kermen ba ublai ubakrau ulak ban penduk ek ni ke jingpang ha ke kisni mentang ini pai syak we pat ke jingpang ke ba shirk hitam katar pare ke jingpang ke bron ha ke Bible Baka ni ke jingpang ke bakham shirkhay nakini baro ar ka ke jingpang pop baka ni ke jingpang pop kala sedang nengkong nadu na benem ba unong pop ba nengkong udai Lucifer ubala ham no asyani ka khendau ban ula wan ha ka per Eden ban pen shoy ya ka we ka longjing jong Adam bat ke im ban ula wan ban pen shoy hagi kata ka pop kala rum ha ka longjing jong ki ka pop kala sinsar bat kumta kala jia ka jingpang ka jingstom ka jinyap kani ke jingpang jong ka pop kalawan ha ka longi ke jong Adam lalangi phai ha ka sithi se ki nongrom kalanong ka ba sam kan khot ka ba khat ar hadu ka ba khat sam ka Bible kai thu engi hang tu bana u wei u briu lawan ka pop se kani perthai bat lampa u Adam kani ka pop kala her paten la paten se ki briu ki bron ha kani perthai kumba ka jingpang coronavirus kelas dang na kri China bat kalakta ya ka perthai baro ka wei kab ni ka pop kelas dang ru na ka per Eden bat kelas dang na ka longjing jong Adam kalakta haki khon ki kiti ki jong kumta kalakta na uwei briu syak uwei pat ki briu bat kumta kani ke jingpang ka bayibit na uwei briu syak uwei ki briu kani ke jingpang pop kalong ka jingpang ka basyirkhay bat kalong ka jingpang ka bayibit bagi khon ki kisi ku jong Adam hadu menta kisni mangama phi ni yo e kani ke jingpang bat om don dawai om don dasin balak ban pungkhia e kani ke jingpang hanrengi angu ya ublai don tang we doktor ujongi ubla ban pungkhia ye pinga na kani ke jingpang ka basyirkhay uta de Jisu niu i menta kisni ki briu ke yo e kani ke jingpang coronavirus ki hapan sa jengai ki hapannya penjengai iwei na iwei pat ladangi lek chayau syahat ladangi yai lanti singking nimla ban ya kublai kiti bat kibriu ni hapan dapet ya kiwei kum bat kidon ya kani ke jingpang nimla syoban syania ai kibriu menta kat kum kani ke juk ke bangi im menta kalakta ya kibriu kani perthai pitim em baka pop ro kalakta ya uwei pa uwei briu kani ke perthai om don uwei ru balai na kani ke jingpang pop ka basyirkhay kani ke perthai ladangi phai kat kum ka jingtho ka khoi ka tim ka jongblai na ka kitab kat kum Isaya kalong ka basan ko khundai kat khot na ka baar u Isaya kalong ka basan ko khundai kat khot na ka baar ka Bible kai thu ingi hangne ka ong hanre ka jingbom hok jompi kila panya khlat no hapdeng jompi bat ublei jompi bat ki pop jompi kila ka ye ki khmat jomu na phi ka ba un om yok sngau kani ka pop kala panya khlat yang ina ublei bat kani ka pop kala panya khlat ya ublei nangi kibriu ba nyimla chu bane kren man khmat bat ublei hashwa bo adam ka imkin ham se ka pop
kijia kren markmat bot ublay haka keper Eden. Hari ada dua pakani ke pop kalau one room haki. Kani ke pop kalau penong kata ke jingnya kelat habreng jongki. Kalau dom kata ke social distancing. Mentang yu iya kani ke jingle jong ke jing kata jong kani ke jingpang. Kalau penya kelat kalau penya jengai ki briu nak uwei briu sya uwei briu. Nimla syuk penya jan bat kani ke jingpang kabak kani ke pop kalau kata ik briu kalau penya kelat no yang ina ublay. Nimla syuk penya keren markmat bat ublay. Nimla syuk ban ya kenduk bat ublay markmat namar unong pop umla bani kenduk bat ublay markmat namar kapop kamla bani don bat ublay nak tak daw ublay ong yo Moses memla ban pet yenga larami pet yenga men om im tikum ta kapop kanamla ban don bat ublay kala penia khlat ini na ublay hanangi ayu yo ublay ba jisu lawan ban penia suk hapreng jongi bagani kapop ka penia khlat ini hanrengi don nya ujisu unonya sai ujonga ujumpi ban pen Yesu ka hapreng jongi naga jinga khlat jongani kapop ka balwan ra laringi pet kat kum kani ka jingjia kani ka perthai menta niu i bagi briu kat kum kini ki start ki doktor ki hikai bagi briu kini ban sai kini ban pet ki kti jong ki da ka umbat ka sabon lani kita ka hand sanitizer ban pen khoi yangi na kani ka na kita ki knyang jimpang bakin omla ban rum hakamen jongi ki briu Henry tu tip bakata ka jimpang pop ka bangi don kamla ban pen khoi ye pinga na kata ka jingsai da ka umbat ka sabon bat da kata ka hand sanitizer ngini pai na ka Bible kumbang liyo ka jimpli sedang menena Jeremia kalanong ka baar kat khot ka baar pu ar Jeremia kalanong ka baar kat khot ka baar pu ar ka ong nei namar lami pensumnya ladi dakat pay bat mesim sibon ka sabon penban ya ka jingbam hok jamila tho dak hakmat jonga ong utra ublay ong hani larangi sim sibon ka sabon larangi sim banthe sibon ka hakamet jongi larangi sai larangi sut kan no kanu kata ka jingbam hok jingi kalong hi hakmat jonglay kata ka bom hok lani kata ka pop barang sa hi ka pop hangi ha ubriu kamla ban pen khoi ingin dengan ke jimpang virus ka bangila yo nadu kapor jong adam kabla her pateng hangi ki khon ki siu menta ki briu hangni ke perthai kila ikini kita ban persyang ban sai ban pen khoi jadi ban lai nang ke jimpang hanrai ublay u ai ingin ka wepat ka rugam ba on sai ingin ka ke jimpang virus jang kapop langi pai ka tum ka siti ka banengkom sa u yonis Siti ke banengkong ujonis kalanong ke banengkong kat khot ke bahnyau ka siti ke banengkong ujonis kalanong ke banengkong kat khot ke bahnyau ka Bible kai thu ingi hangni nengkong yonis iwai hinya ko ong kumnei handai ladangi yai hakata ka jingsai kumba ulong mo u hakata ka jingsai ni don kata ka jingslok para lok hi bakas na ujisu ukhon ju ka pen khoi ingi na ka pop baro ka Bible kai thu ingi hani badai tang na ka snam u Jisu ka pen khoi bat ka basai ki pop jingi baro na ki jingmam hok jingi ka snam u Jisu ka sai khoi ingi ka pen khoi ya nom pop ko manga ka pen khoi ye ki nom pop ki bakum mapi ki blakta da kani ka virus jeng ka pop ka bla hier pateng na du apartment bar ka kmitemen jingi u adam bat ka im omranda ka wepat ya kaban sai ki pop ki jongpi jenga hanai na ka snam u Jisu ka bla play hak ding na halo ulum kalbari arjar stem suwa kata ka jingjau jong ka snam u Jisu ka bla ban sai khoi ye pinga na ka pop ka jongi iwei wei kaban tap ki pop jongi na ki jingbam hok ki jongi iwei wei ka ktin jong play ka ai ka jingkermen happy hanga ki bri ka bla yo e ni ka jimpang corona virus jong ka pop ka snam u Jisu kan pen khoi ye pinga Amdan da wai da wepat ke ban pen khoi yangi amdan da ktor da wepat ubla ban pen khia yangi harangi don Jisu unong pen khia ujungi hapenen ubla ban pen khoi ye pinga nakani ke jingbam hok jingi baro larangi phai hagar thot ke bakhandai ke ong kumne nang kong yonis iwe kendai larangi phlai ki pop jingi long ubal yaine uba hok ban map no ya kita ki pop jingi bat ban pen khoi yangi na ka bom hok baro larangi wan show Jisu larangi thu show Jisu ya ka ai ka bangalale
ya ke ai ka phi philale uji su ukloi ban kudup i ke phi ban ma ki pop ki jong phi ban sai ki pop ki jong phi jonga ban sai ki pop jong ka jing im samla jonga ban sai ki pop jong phi kum ki kimi ki pa ki noyalam ha ka yeng kesem ki noyalam ha pok ka balam uji su ukular ban sai ki pop jongi larangi wan su ura ka jingai ban plai ki pop ki jongi ka jing kular ke jong jisu kalong ka masngo tenat hadu kata-kata larangi pai biang hang ni larangi pet ha ka jela ka jongi hadu menda ka sni ni i ba ka jingpang kalna kiu state hadu kata-kata palat news pak mut ki briu ke balayo ya kani ke jingpang hami khalaya ha ka jela ka jongi ni i ya ka jingkiu jong kani ke jingpang kala roy state hadu kata-kata larangi pet ya ka ri India jini barok kowe palat khatsan laki briu ke layo ya kani ke jingpang ha ka ri ke jongi hani he India handrai larangi pet menta salon sar ha kani perthai katkum ka Bible ni i ba ka Bible ka om barok ke la hap no na ka burong ke jumplai barok ke la le pok bak ke la do le no ai kata ka burong ke jumplai rom kanong balai khot ka ba arpulai ni barok lates ni bala syam ni bangila long positif haka ka kis virus ka ba kakta kani ka pop haka jim jengi we ngini phai kat kum ka kitab Isaya kanong ka ba nengkong kat khot ka ba saw hadu ka ba hanriu ngini phai na ka Bible na ka tin mo kho jongblei na Isaya kanong ka ba nengkong kat khot ka ba saw hadu ka ba hanriu ka kitab Isaya kalanong ka ba nengkong kat khot ka ba saw hadu ka ba hanriu ka Bible ka ong kum nei a ka jaj ban riu ba pop upai lang balakit khia da ka bomho usumbai ki nong le sniu ki khon ki ba pen sniu kle i no yo try kle i ben yo ta ba khu jong ki Israel kle khlat no shadin ka tien jong blai ong hani ka jaj ban riu ba pop ka we ba ka we ka jaj ban riu lakta da ka pop ha ka ni ka pop thai ka ai ka pop ka re ka jing ban khan ye ki hukum ki jong blai ka ai ka hukum ke jong play ka pila pen khay ha ka jingim ke jong pli anrai play kular ban ma ki pop ki jongi ya kita ki jing pen khay jongi kita ki hukum ki jong play ka tin jong play ka om ba kila khlak no na play namar ka ni ka pop kala ta yu briu kala penlong ini ban don kata ka jingi khlat kata ka social distancing baru play nimla syu pan ye kren markmat baru play nimla syu pan ye slok baru play namar ka ni ki jing ta ajeng ka pop namar la syam ni bagi long kita ki virus patient balates ni bala long positif hang ni ka case ke jongi ngini phai ke khot ka basan ka ong kum nei Isaya iwaisan ka ong kum nei naba nakabalai ban shu ye phi ba phin nang kham yele prasha ublai kuran hani ye ka pop jongi khun Israel ha ka por ka jong Isaya ha ka spa snem ka bapra bakini ki khon Israel kila phai din no blay kile le persha yo blay barka pop kala punya khla no naki na pedeng ublay bat kumta ublay ong hani balay ban shu ye phi ka jingkran ka jong blay hani lamba Isaya ka lomba kini ki briu ka pop barim ka bakila le kampat kut henry menta kila le da ka weipat ka pop ka bakirang syam thamai bakila lap ye ka weipat ka idea ban le ka pop bat ublay ong balay ba on shu ye phi ka ba kata ka jingle ka ba rim kam pat khia kata ka jingle ka ba menshua om pat lapun khia ye phi na ka pop namar kim simala wan shi ublay ban ma na ublay ong balay ba on nang shu ye phi barang pen sitom ye phi ya kata ka jingle persya ka jong phi ka Bible ka ong ni ka khli kalapang baro bar ka donut ka sneu luai baro naduk keselajat wat haduk ka kle om don jingsa yaka tangki jingmong bat ki jingam snam bat ki thammai ba miksui ki bom pat thai bat om simla span bat om simla panjam ki da ka phniang ublai om hane la syam ye phina duk kle haduk jat baro shirnyeng la lam ye ki ba philong ki nompo ba philong kita ki bala don ye kata ka virus jeng ka pop ba la sejar haka met haka jingim haka jingmut ke jing berkhat la syam ini bagi long ki nompo bagani ka virus jeng ka pop kala kata ini bala syam ini bagi long positif
Kaktin jong play ka ong hani om don jing sai nadu khli hadu kja kani ga jing ta jeng ka pop ka Bible ka ong hani don ki jing jingam snam ki jing mong hani ka dei ka jing mong ka baka ne ka pop ka kta ya ka jing im ka jong briu ka pen sniu dur ya u briu ha ka jing im ka jong baka ne ka pop ka wan ra ya ka jing mong ka la don ki sok khliang ha ka jing im ka jong wei pa wei briu kanu ka pop ka bangile lada ublai hoi ulama biki pop jengi hanai tutip baka don ka sok khliang kumba yau jisu la sa narpna arajar snem mensua hanrei lapen khia na kita ki jing mong ki bala sa ha ki ti ki kjat jemu hanai tutip baki jing mong kita ki sok khliang ki ne ha ka ti ki jong jisu kani ka pop ro kawan ra ye ki sok khliang baki jing mong ha ka jing im jong wei pa wei breu Larang ipai hanik om bat ki jingam snam ki bompat thai ki bam miksui kamut baki briu kedang pun ni kita ka pop ha ka jingim joki kata ka pop kadang don syapo ki briu lani om kata ka pop kam simla pau kala ban long baki briu kedang pun ya ka pop ha ka jingim ha ka jingun ki jing perkhat ban le pop ban pun sniu ya wei briu ban pun sniu ya ka tai ka briu ban pun sniu kata ka long yeng lani ban le ek bas niu hakane ka perthai ka jingpun ksut hane ka batheu ye ka jingpun jong ki briu ye ka pop hanre ublei ukwa ba on pen peino e kata ka pop ka blapun da briu ba on pen bhai ye kata ka jingpun ksut ha ka jing imu briu ka bible ka ong hane bat om simla spain bat om simla penjam ye ki da ka phaniang ye kita ki jingmong jong ki briu kita ka jingpun ksut ye kata ka jingpun jong briu ye ka pop om semua sok Spanyol kita ke phaniang ka phaniang ka theo hani ya mensim bakhoi ublei ukwa ba on pha ya mensim bakhoi ba on pun kendo ya ka perthai ya ka pop syapang ka pop bat syapang ka ho ba ki breaking snow tho ya kata ka sukrang ka jong mensim bakhoi ka ba kren hangi haru kane ka janmet nama kane ka khubor ublei ukran shaki sanga ki briu ki bala yo ya kane ka jingpang virus kane ka jingpang jong ka pop ka Bible ka khot dingi larangi long ki nombok ngi I hani ublai ukran syapang ki khot Israel bakila long kita ki nombok ki bala ka pop kala penia khla na pre ublai baki kani ke jing ngam snam kala pen sniu ya ka snam zo ki briu kani ka snam ka bala her pateng nadu adam nadu ka im kala kta yangi kani ka snam kala pen sniu ya ka jing ya dai ka jong ni ba ublai ngila her pateng na kini ki briu ki bala kta raka pop ya kani ka jing her paten lapan sniu yangi batum ta ha ka jing ki jing khat briu kala don satan ba briu unle ek basniu hanrengi aingu ya ublai ukwa ban ai hangi da kata kasnam ke batmai ke ba jisu ula play lo ulum kalori arjar snem mensuan mensim snem hau arjar khat khandai ha banai mas ipa janga kat ba idang ya lenti ha ka wei ka jingya lenti bat kensan kalawan kata ka jing semut telot ha ka met ka joti bat ila kelon no ha ka madan kumta kalami kata ka snam ka basniu na I bat kalami nak mud bat kalami nak sentur bat kumta ipa ila kelon hata klam ti briusu ila kelot bat kumta ki briu kila yo I ipa bat ila kelon hata bat kila penki I bat kila khli I bat mar kumta kila penkit no I sa hospital bat kasnam kalami nak met jati bat ila jehe baro syarmyen kani kasnam ka basniu mangaba ko wei perlom iha ban ai snam yen pa ban ai no da ka wei ka snam ka batmai kanang ba unang la ban im ban pedang ye ka jingim ha ka perthai uji suru lawan arjar snam menswa ban ai hangi da kata ka snam ka batmai da ka jingim jinglong ka batmai ka ba uji su lawan halor ka dingna ban syayap na kata ki pop ki jong pi janga ba ka ni ka waros jang ka pop ka pensliu ye briu mentangin pai hau isya kalong ka ba nengkong kan khot ka ba khat phrang ka Bible ka ong kumne kani kare ka jingpular ka jung blai ya phienga ki briu ka lakta da kani ka virus jing ka pop u blai ong kumne ali ti do nginya satnya lem ong utrai lagi pop jung phi kala sao han kin le kan ka yo lagi sao tho kin long kum unyo langrot kani kare ka jingpular ka jung blai ya ki khol Israel kibala im haka pop jongki
ublay om wala ka taro tu ali tu wan singa bangin ya saatnya lem kamut bangin lai ki pop jengi sya ublay ba ublay un ya saatnya ta ki pop jengi ya kata ka kis ke jengi ka bala positif ba ublay un ma hari ni ba ujisu lawan arajar snem risuam lagi pop jengi kisau hanyan ujisu lawan ban ai la ka jeng ka jim ban ma ki pop ki jengi la kisau hanyan kasnam ka jeng ujisu kan khoi hari ni na ka pop jengi baro lagi pop jengi keras sabtu ka Bible ko ang kinle kat ka yon ublay ular hani ba sai ki pop ki jompi ki jona ublay ular hani ba un kelet ki pop ki jomi la kilong ki basau thu la kilong ki basau hai ublay ular ba on ma ki ba on sai ko yengi we we da ka snap ko jum jisu la lay halo ulong kalri arja sna miswan ka jing ular ka jom play yengi we bat ko da ka virus jeng ka pop kene ki jingi ke ba pla ka jom play ka mayan haduk kata kata ka jingi ke jom play ya pienga we adon na pedeng jingi ki briu ki brak im ha ka pop jingi ublay khot ya pienga hani ka janbe da ka bangin wan su da ka bangin toyus ya ki jing torot ki jingi ya ki jingi ke jingi ba ublay ular ban ma ki pop ki jonga ublay ular ban ma ki pop ki jompi ban pun khoi ingi da ka snam ka ba kodor ka jom jisu nama ulat he ingi da ka snam ka ba kodor jom ka dingkla amran da ka we par kala dei dam da ka dingkla ka jom jisu ka on sai ki pop ki jingi we ban ublay ular ban ma phare ni lama ka jingyap ka jom khon ju arah jar snem swa bon ai pinga da ka jingim ka ba thamai ban ublay ungkur khu ini lama khani ka khobor